Yero itrai gi parasenran. Kani ka jingkran ka kabangan aim ta kalong haka jingkeli. Hatu pikwa banlong kita ki Kristan part time lani kita ki senran ki basisha jong Yesus Kristus. Pikani ka jingkeli ka badan kambha haka ni ka kentah. Hakini ki sngi ki ba yementa. Hatu ngin keli sangilong kita ki Kristan part time ki ba sulet jingesang amdei bang pendram pi ni pi snap hai kan ga jingkran ngam kata mat yong you ringila em ha ki sngi ki ba jenjar ki ba syirkai ki ba palat kata ta ba lada pi sulong tang ki part time Kristan ki ba sulet jingesang Sunday ba sulet Bible study ki ba su sngau tanat tang ban praise and worship ngidan ha ka jingma Idan haka jingim kaba syajab namar ngenum la ban im yang naga jingim kaba job kaba keman kaba dap kerhai apa dan gini kisni kiba sniu kat ni tish larapi sengau tu yang naga jingkran jonga mata kan sepen kelai fi bat pin sedang ban im no kum taki senran kiba shirham jong Yesus Kristus man ra shwaning kong ikani Ublay haka kitab Genesis tapi puli haka kitab Genesis kalau nong kabaring kong takhat ba arfun riu. Wong tungin ya tau ya ubriu haka dur jongi hi. Pi haba ublay wong ya tau ya ka dur jong briu ya ubriu haka dur jongi hi. Umut bai kani kawai ya ka ba kenjaman sim. Umut ya ka spirit jongi. Hoi ublay ula tau ini ya kini ki ya ka met ka ba syabar jungi ka bapau kumni utau ru ya kata ka sul haka ni ka sul ka bagi beri ki ong ka mensim haka ketin parang ka khamsyai ka sul kadan ya ka intellect ya ka emotions but ya ka will ni haka ketin kasih ki ong ya kata ka jingmut jing perkhat ya kata ka jing sngau but ya ka man like lut ka jong ubriu kini kilong ka badan haka sul Bat ka body kata ka mat ka kani ka bangi paung ta pilak bani iya ya kani ka mat. Henry sakawai ka badan kamtam ka ka spirit jong beri ka spirit pinumla bani iya ka spirit. Pilak bani osngau ya ka sul leng ba kani ka jingkran. Leng ba ki jing perkat jong akran leng ba kani ka dan ka voice ka pinumla bani indrai pi sngau. Henry ya ka spirit Kaba kadai katakan bau blay wang tungin ya tau ya ubriu hakadur jongihi kimarat kim dan ga spirit gidan tangga soul gidan tangga body ria ubriu la tau kerpang bu dan ka spirit kumno ngilak ban sngau tu eta la dangi let naka kitab naka gospel Yohanes kal nong ga basau haba Jisu Quran ya katukan nong Samaria wang ublay ulang sim God is a spirit Ublay ulang mensim. Tika day ya kita giba mani ya ban mani haka mensim bat ka jing shisha. Pi ong kamong mani haka do kamong mani haka jing haki eki haka soul wang haka spirit. Bat ublay yet biang ni kita gibriu giba mani ya haka mensim bat ka jing sha udah yet. Titongin keli mentah hatu pi mani blay haka mensim sya pidan ka jing yadai bat ublay haka spirit pidan em kata ka jing san haka mensim ngasosi ban ang babun naki Kristan ta ki shumani haki niam bat ki rukam bat haki rules haki jing te jing ai hukum briu lani tang haki jing benda rukam komentar kadai ka sngi utrai mau sngi sandi mata kadang dai san arpau ngilak ban ang ba Inlet jingesang isu pendap rukap. Ya riam sut riam buat la esteri bah la ipen itanat nrei kam dan ka bakan jaman sim. But nadu mandi hadu si sajan pat ngiem ka jingim ka ba syajab ka ba telat ka bam dan bor manduai ka ba syukuslai ka ba syuk komplain ka bam dan ge kata ka jingjab ha bakan jaman sim. Ngahang ni ngam penram nrei ngakren la da pisau tu pisem ya kan ya ka bakan jaman sim pin yang jat nang ni Pinum sim kau ni kum ka jing penram dari pin sim kum ka ega ban peli ki khamat ki bakan jaman sim. Pi na kata kada ladangi im haka bakan jaman sim haka spirit jongi. Ka spirit jongi kan
Peniat ia ka jingmat jing perkhat jungi ia ki jingkwa jungi ki jing sngau jungi bat ia ka ni ka do jungi nginom miat kat kum ka do Paul ula tho shai ha ke city segi Galatia kal nang basan gong to ya da umen sim bat pin pendap ia ka jingkwa jong ka do bun gi Kristen ki ya ha ka do nak kata dau pi syak job Hari lah dap hiat, hau mensim pinlong kinong job, Paul lah dap kular, ulah dap yatu, kata wang ngilong kam krau, ban yang kinong job. Kapoin ka baning kong, kabang akwa ban tenju lah dap hiat em sisa haka jingdap mensim, Paul umbang tang bapiniat mensim, wang tu yai pendap pi dah mensim bakut, tu yai tu wat buat pi, dawat bulang pi giba buat kawan dari tu yai pendap dah mensim bakut, ka Greek word like a best bah. Lada translate yang kena ketin Greek syaka English kong be being filled kamut banlong continuous kadika continuous tense banlong filled banlong pendap da umen sim bakut takadai bangi em ka jing em ka ba job ka ba dap karhai ka ba kemen ha padang gi jing ha padang ga jing sniu ka pertai ngilong ki ba donbor ngilong ki ba crowd bor ha ka hima jang ublai ngia jangan ka pertai bat ka do bagi jing perkat rela yalam ingi da umen sim bakut ya ka spirit jangi oh hallelujah pila ban tenju ya di ba pm shisha da umen sim pimlong kita ki part time Kristen kadai ka ba PM pidan ka jingem jang ka jingduai keli ala dia menta ngini keli yala dia hatu ngini check hatu ngi dan kata ka jingem ka jingduai ka ba klan ka jingduai hang ni ngam kran ni ya ka jingduai rutin no ka jingduai rutin pila banduai si kentaru klam efek ai lani ka jingduai rutin ka to bikim step san second di traji suku belai sibun ki diksha duai diksha ngam keren ya tu para bangai ngakeren ya ka jing duai ka ba plu ngakeren ya ka jing duai ka ba shitram ngakeren ya ka jing duai mau belai yo sngau bat ki kamba ki ja bat fidai si sha hallelujah hatungi dan ka jing jong ka jing duai ngam keren ni tang i jing duai iba shikenta alani iba sitayau iba sibanai ila that no la poi biang sekaju akren ya ka jing jong ka jing duai ka ba ar pusau into nyau pila ban kelim takum no la ban duai ar pusau into nyau habangi terekam habangi hakpo ka mensim ha mensim ngila bandan ya ta ka jing jing duai para bang ong pingim maka do ngiem ha mensim wat langi terekam pisar yang oh turang akan mau yeme oh Pistar yang pikiran dikit lit robo sheke talarabayande ese prokotilarama san telerebe soko pro sheke talarabayande vinyak kali fidan ka jing jong ka jing duai fidan haki jakatrai fidan ka jing duai pilat por kendet pilalat pila pendam hau boleh ka jing duai amdai bapu yang pi no ikam kani ngakran praktikal para banget ngam keran ban penduk jingkerman ya no ring keran ya ka balong praktikal ka jing duai ka ba 24/7 but lies pa 100% sngi barok sisnam ya tu snam bala ai namar balai haba pm haga mensim jong blai pen la fm dai ba pila ampi o mensim ktin jong blai na ka shiti siginong room upol wang ong la da tau mensim u bala penmi pat ya Jesus Christ na kibayap u hakamet kabayap jong fi he shall give life unto your mortal bodies un ai ka jing hakata kamet kabayap jong fi vi kan ka do ka tlat banduai kini ki jing perkhat ke le ba tang ban kwa ai ka bam dei jong bulai hari la pi mau mensim control ya kan kamet control ya ai ba pinum bulai ong fi shibaji kino man step banduai word judge pilayan pim kan kamet jong fi kam dan bor ai hari mensim pen ya kata kamet kabayap jong fi ka batlat wang ipi khatar baji ke duai wang lai baji ke get up ulapan you pil kanum fi pilalong aware wat ba pitiaro pi duai ka man sim ka spirit jang fi ka duai wala ka met jang fi ka layo tia fi kata ka dai ka jing ga bujing duai tanju e kan ngidan ngam ong itu jing duai program kusut umting ya you know
dan ia ka bakenja mensim ngakren ia ka jingduai ka basnyam ngakren ia kata ka jingduai ka baplu ngakren ia kata ka jingduai pisngo tu iban ngakren nang ne kadang ka bor kadang ka ikhtiar ngakren ni da ka confidence kadang ka jingnya per hapadang ka jing yalap unong yalap ubasyu yalap tang da ka jing start beriu bat ka jing yalap ka ba utu unong yalap ulah syong haki kejat jong Jesus Christ ulah dan 24/7 hagi kejat jang Jesus Christ haba Ukraine daka authority daka bor daka ikhtiar fi fimla ban yalap ya ketin jang ublai tang ba start pilak ban start ya ga greek pilak ban start ya ga pimdan ga jingim jang duai kam empak kam dan ia ya ga bakenja man sim harai habala kran ubriu ubadap dau man sim jang ublai beladan ha jing duai pisngau tu ya kata ga penki fi igi man sim bamanru ki khnyu bat ki ba shrai ru ki dam nawar balai ka dan ka bor ka dan ka ikhtiar pi Jesus Christ wang no wang penyo dia ka bor dalawan umen sim bakut pi pinlong kinong plai nga Judea Jerusalem Samaria bat haduk ka bakut ka pertai wang kamong ra pinlong kinong pla hadin ba pila dap puli ka Greek ngam hang ni ngam penrem ngidai ban puli ladang yok por ngidai ban puli ban penlut por ka Greek dan kam ban lat nga kamong pat bakata ka aibor kata ka ai kan knowledge kelam ka power dan bori ai ngadong fi dan kam ban combine ya kan knowledge jong pi kata ka jingtip jong pi bat ka power jong ublai ban infuse the Holy Spirit kana how men sim bat ka jing shisha dan puli ka jing shisha dan puli bahaya ka tin jong ublai ban yo ka jingtip nangta ban yo man sim bakut ban apply ya ka wisdom ban ka wisdom dan kam ka knowledge kam ka wisdom kam dan pila ban keren ni ya ka theology ka bana hazat pimdan ya man sim jong belai ya ka power jong man sim bakut kam dan jingmut pimla ban apply ya ka jingim jong pi apa pi kendu igi jing pimla ban job iki pi pinum long ngadong pi pinumla ban be ksut pinumla ban penkhia kam dan ka power na keren ni da ka jing ngauret amdai banlong arogan ngakren ya ka jing shisha bangi bau Jesus Christ wang kumno wang kidan kibriu kibakop ya ka jing ya ka dor jing rublai kibala lenno ya ka bor kan riak no ni kita tipoli wang dar wang kan riak no ni kita ni dai bandan kibriu lading ong kibriu jong blai syaki badan ya ka bor jong mensim khut ya ka bor jong ka jing duai ka baar ka poin ka baar kalau PM ladang IM hau mensim bakut ni M ha ka jingsha yalam mensim bakut ni ngap nem kumbus im debet lalang bayalam do mensim bakut syaban le eka ulapan jingbet na mensim bakut bakali umpan opinions na kibriu fi ngap ya ka voices jang kibriu tigi ong yalek chata yalek kumta lek kum takin penbor ki re haba pi dan hau mensim bakut layalam yang ai pi do mensim bakut ni ngap syaka Holy Spirit maong lada maong mami ban lek syo kata ai bangan du jong pertai ai ba teng nginum kuslaitan ya ka opinions jong kibriu ni iet ya kitang bagi melak ban syak yalam da kita gi jingkran jong kibriu jing ingi hak ban long guided by the Holy Spirit ban yalam ni do mensim ka try syugu mentaka step ka try ka bangan lek san sitang bun gibri gidang ya tia ngam penram ni rei san sitang ya gibri jong boleh mendai syu bagin tia ladai ban ladai ban dap puli Bible ladai ban dap ban duai ladai ban dan ngam ong moi gitu gibala duai men miet vistu dan gibri duai mena du men miet hadu lai baji tengam ong kumi kita ngong rei ya giba pila yo tia kala biang lai kenta sau kenta pila biang ban tia pinum yap rada pi yu ngai tu ya kan menta lajan rusnam para bangat daga jing ai jung terang hamsyam yap ona boleh perkerti yang kat arbaji si baji arbaji ban yu mala im hage jing em ka basyak tanju hage jing ban reng hamsyam bau boleh un no oh haleluya apa nang jing kiba harukam kiba satar kiba tasam ngadan ka jing keman jong boleh la pelat ngapang bangala dal dia boleh le uyang haba pi dan ka jing em ka jing yalam do mensim bakut dan hara jing yalam mensim khut amban sngap yaki opinion jung beri kai ka ban sngap yaki opinion jung beri menta ban amar ba pimdan yang mensim hara jing yalam mensim dan jing dewai da ong da penting manu la tiang ba oh pilek menta pat fisya yalam bakla oh pi kala ka bamut pilek ban penbaptis oh pet ha fisya yalam bakla oh pet mo pat kita ki pet mo
Kiwan ra epi ya ka jing siap tiang bat pimnut ban keran ru kendet ru ya ka jing sisa. Pimnut ban yang te ya ka jing sisa pim dan ka boldness. Namar balai bisa yalam daki voices ki badan ki jing perkat jang fi daki voices ki ba penting daki beriu ki bahayang basam ki kemi ki pan ni ki para marjan la ni kino ki bamya do mensim ki syak yalam ha ki beriu. Kimdan ka confidence ban sim ya ka decision ka bau balai ulang le bad. Kimdan ya ka confidence samar balai dang siap tiang ki beriu. Nrai ka tin jong balai ong tu pin kam siap tiang kan. Yau tahu balak ban penjat mat bat mensim ka du. Yang accountable you know. Ngamong bangim buram ki kemi ki pangi ban buram nrai la da kiat lat. Ya ka ka baka tin jong balai ong ko ngu syai balai. Pin sai ki jingkerku. Tin jong balai ko ong ki beriu ki lak ban penyak fi tang ya ka dok. Nrai ki melak ban penjat ya fi ya ka mensim je fi ya ka spirit ngong fi ya ka spirit ka balong important ba ka spirit jong gam dei kan ka dok gam dei ni ki ong hap im dau mensim jong utrai pitiang lek se yo syaat na ki balang ni ki niam gi rukom ba pi pendap ya ka jing kala ka bomot ya ka jing pen baptis pidang siap ting ki briu akran ni da ka baburam mdai ban pensyet you ngam keran pensyet ini akran ya rajing syapi ko ngu ikhtin jong blai ko nu ya rajing silor mdan dujak mdan mesim baman ubala banyel yang elek persya ifi lada pidan ha ka liang jong ublai pilan ha ka liang jong ublai pinum syapting pinim bai ka jing em ga bajap la kila ban peniap tang ni ka do yau apostol Paul lan tamau la kitang ya katahi ya ka spirit ya Stephen la dap ban peniap martar yu ki melak pat ya ka spirit ngong fi kinu melak ya ro yu try PM ban ko ngu kumno ya blai na ya kiniam ki rukom na ki bahiyeng bahasam jong fi siap tiang na ban im marwai fi siap tiang na ban syakan taj marwai fi siap tiang na ban keran kumni dar ni ha ka YouTube kumni ru la ni ha yu fi siap tiang bidang siap tiang ki beriu pimpat long ki servants of God kita ba ai tin yo blai ladang idang siap tiang ki beriu long bala kloi ban syak kan taj long bala kloi ban syak penhiar kerdan long bala kloi ban syak isi dengan ni ka perthairu pinum pen sobha ino pi pen sobha tang yo blai ukon rat fi nong penim Poin kabalai kalong pi dap nem daga ketin jong blai lada PM daga spirit pi dap nem daga ketin jong blai ngam kran ya kan ga jing puli Bible ka ba shu entertain yi briu ka ba syukran na pulpit tang ban entertain ni tang ban dap pendap program ngam kran ngakran ya ka ba fi feed la ne pi bam pi puli ya kata ka ketin jong blai ka ba tai ya ka ban sim jong hi ngin salak ban tai gi wei dangi tai ya ka ban sim jong hi daga ketin jong blai ka jing duai ka dan kam ka jing yo sngo no men sim ka dan kam rei men sim klam ka ketin men sim klam ka jing shisha le no ai pin sa yo sngo tang kita gi jing pos ni kita gi jing kran ki bam dan ye ba ka ketin jong blai tanju daga ketin jong blai kabalai kalong ni em kat kum ka ketin jong blai ni dap nem daga ketin jong blai ni fit nem ni psa nem daga ketin jong blai neng ni subang tang ban entertain nya labun pelat ke enjoyment mentangim dan por yo blai ngim dan por ya ka ketin jong blai ni dan kam ban em kat kum ka jing yalam ka ketin ka jong blai ni suk nem the word of God habang ila dap duai la shirham habang ipuli ya ka ketin jong blai ngan ong sebiak blai un ai bat ya ka ketin ngakran ya kan ya sebiak un ai bat pipuli tang si thot ru la kran bat pi pipuli silan nong ru la kran bat pi blai ukwa ban kran fi 24/7 man ka split second sim David haki kitab sam wang try ki jing perkat jong mi yang kilong kam krau ban yo siap ka duriau imagine ka jing iet jo blai yang ai fi bau blai uperkat jingi pilak ban yo siap ka duriau pilak ban yo pinum la ban yo yo siap jong ka duriau nrei ki jing perkat ki jong blai kat no ka bas ngau tiang kilong kam krau ban yo siap jong ka duriau ka bamut blai kwa ban communicate yang abat ya pi ngamnang ong shu split second day 24/7 split second kwa ban communicate kwa ban keran hadu atau bor boleh iet yang IP dan por de lada Ukraine MP ka Bible jong fi ka kalong gumno ka Bible jong fi pat pi kenter pum na ka Bible jong fi ka jat na
Naka Bible jong fi la da puli shisha kala da ngam shisha bat kata ka jing duai de hang ta kan bangi im kat ko mencim de hang tangim de syuk ki part time Christian de hang tangim de gi beri ba kuslai ngi long impact gi wairu ba ki wai ki ba nya ya ka jingkran jong iru kran dar ne ki bam so ya hap ya ga jingkran ha por jing ki pun yau tui ban duai kin sapun yang aya pihi kim so ya hap menta andai dalai ya ka to ka jing ka ba kim la syuk ban let chanu gitu ki ba entertain ba syuk entertain kin sawan syapihi uta sanga syapihi ban pak duai si ni nga tam klampap ngong ipi ki tang kim suya menjur yang ni ka jingkran rain dala poi ka jing la da mawar ki ya uji sukres kim dan lat keren ni ka jing sisa para banget ham keren ni balong arogan nga keren ya ka jing sisa bangila dai gum kita ki kristan ki ba slur bat ketin jong belai pat se nak ikam ki apostol baik kila ya duai la pendap tu mensim bau mensim jong ublay la pendap da ka jing slur ban keren ya ka ketin ka jong ublay with boldness yong they speak the word with boldness klam dan gai namar ki sngo tu baka jing back up jong ki ka dai ublay ka jing shania jong ki kala shania talilut ublay kim ku slai la da syak kan tat ni bahiyang basam gum syuklai syak kan tat na society kila long lupa syak kan tat ki bala pediang da ublay dai yang tapin impact ya ka pertai ibadap da ka ketin jong blai kabalai kadai ka kibas ngau tenat ban ya kenduk lang ban ya seng lang bat kita kibadap da mensim jong blai bat ka ketin pi bun sin ngong nang ni na overflowing life discipleship center prayer center kadan ni jayau ngaju penduai ki beriu di hajar ngot lang ba ka phone leng ba kini ke prayer center bigiwan kibun gi beri gi pakwan duai gi jingpang jung ki yok khia gi duai gi depression yok khia hanain dala dep nang tu gi su penlong tang yu blai kum ATM kim jutre ban partner lang ban ya duai lang ban da khat badadan jing duai sya jing et mjudan bawan dong da de tingin ya kala ka bomot sim ya ka jing pen baptis la yok khia la karat no kin sapun tengah por bi dan kam wat so ngakaran ni pat ba da pisngo nuru pi reject ngam so ira ngam du nong ai da pi reject ngadan yo blai ta mga keren nya kan ga jing sisa babun na pedang pi gi bala syem gi phone gi penduai la yok khia na gi jing pang harain da khat ban ya syakri lang ban yat kum ki senran dang sngo bhai ka do wat sngo ai para banget wat sngo ai gangan kam keren kam nang ni pi sngo tanat tang ban yo gi jing khia ka ba kan jado pi ngam mai lai da pim phun syuru ngam sngo ai phun dang gitu gi bakwa ban ka jing ka badap hu blai ngan syem iki ngan penduai fin long senran train fi ban long senran was ngawi ai ngam du nong la da pimuan ru kham kran kham namar balai bun sin ki briu ki kwa tang ya jing pen khia ya do mdan ai pat ka bakan jaman sim kitu ki balat pak duai ho Jesus Christ ngam dei ublai mo kham kam blai ne blai udai Jesus Christ tang bahau bau la pen sle dau men sim jong blai tau men sim bakut udan hapok jong ingi dan ka ikhtiar bat ka bor habang ikran haba ujisu lapan kia ay kita ki shpawngot pin kan mau shpawngot lapan kia khandai ngot gidai kiban ki jiu tang uai udai nong Samaria bat shpawngot kila krak no kila let no ki kamwan shu ho Jesus Christ bania partner bat you dai tang unong Samaria bawan da bawan hakmat jong Jesus Christ ban ai ngu yo Jesus Christ mendai ai ngu ikbri ban ya partner lang ba Jesus Christ la syam sngobha bun sin kidan kum kita ki jat beriuru ki snobang bandan gitu ki niam ki kom ba pajak blom ya buram beriu ya ai henry hapor ba jing ga ba satar sya ga jing ba mlat syu kila dan ki mensim baman ki hak banwan syaki syakri jong ublai ki badan ka ikhtiar ban be ksud keran si sya ini da ka jing slur ki dan ka ikhtiar ban buan si gitu ki andala dap kila lat lut ni gitu ki mensim baman kila let pai biang syaka jinglong barim syaka jinglong pop kim dan ra kim kwa ra ban im hakata ka level ka badan da ka spirit kim kwa ban da keran ki sya pang ka jing kala ka bomot syaka jing pen pebaptis la kerat la phatno namar balai tiang ni gibriu tiang ban im kata jing im ga badan 24/7 bujus kres para bangat kitu gi ksut pila dap syak penbe ketinjong balai ka ong la dau mensim baman ulami nau tu briu ulami nau tu briu bat ulat sigi jakaring khiang
bat habo wan paipat ulap baka yeng ka teli wan ra san nyau teli ki men sim bamman bat ka bakham hadin kalong bakham sniu Jesus Christ ukuran nyau tu uba layok khia ru utu bapang uba dan sau pos nam balamat la walapan khia wang ke wat let le pop shu wang ke wat let le pop shu bayok ka ka bakham sni wan jia ya me udah sedang wang abang alapan khia ya me ke let wat let pop shu dan no yung mensim jong belai namar yok ka bakham sniu kawan jia ya me kata kadai ka bau jisu dan kibri bilang ila penbe ki mensim baman mentaki pun biang hadin ngala adab yang kata dau kalong balai kimdan ka jingya dai jong belai kimdan kata ka ketin jong belai kimdan ka jingim ka jing duai ki kam tre ru ban pen kongu yal dia ka ketin jong belai ban kala kamut ban pen baptis ban yok pen baptis tu mensim bakut ban mentakila pai ba keran bet syai nang ni la dapi kwa sisha ban ang kamentoi yang ingin lapan be igi ksut napi. Rai mantap cek yali pidan em ka jing duai, pidan em ka jing em ka baya dai dor bat ublai. Lada pimdan mutapim kwa ban em ba Jesus Christ ka bha ban ai pha duai no. Kamen sau pen ban. Namar balai lada la be yo tu mensim baman, iwan sahnyo pat ki mensim ksut ka khamsni wi. Habala pen be yo tu mensim baman ka dai ban replace lene ban pendap no ya katu ka jaka ka bala rung ki mensim baman ban pendap no da ka jing duai ban pendap da ka ktin jong ublai ban em kumutau senran pimla ban em kamkai ban su penlong ATM yo Jesus Christ tang hakapor ba pang ba jenjar ba sitam bat hakapor ba snob hala kelat yo kamla ban long kumta pimla ban em hagi ni kisni kumta pidai ban em bat kum ki senran jong Jesus Christ ngakran chai bat na kata kata pihak dan haka jeli ru ngam ong tang haka jing syakri mengidan ngong pihak dan haka jeli kaba dap dau men simbole kaba kia syakri lang tu kidan ka jing plapop kidan ka jing em kaba yat bat kaba khut kaba dap dau men sim jong blai ka jing pen selek kaba pisgau tu daga ding kaba dan ni bor jong blai dan lang haka ta ka jing sang hang ta pindan ka protection hang ta kan dan ka jing lat lut ka ong ka tin jong blai ong ha badan men sim jong utrai dan ka jing lat lut kabar ka siti sikhabru nang ba sipau kat bar pusan gong tu wat pep no lang na ka jingya seng ki rukut fi ka jingya seng ki rukut ka dai ka bala pen khut da ka snam jong Jesus Christ ka ba dan sisai kata ka jingem ka ba khut ka ba dap da ka jing khut ka ba shapting yo belai ada pi shapting yo belai pi dan hayeng pi dan hajing trai pi dan hagi jakatia jong pi sngau tu bau dan belai pin shapting ban perkat ya no basniu lada kawan ru pila reject no pila kala ka bamut kloi pidan marway ba mi imanu menu pidan ka jing shapting you blay day hang takabor jong blay kawan namar blay u back up pimpen long part time you blay pimpen long you blay tang ATM par ba pidan kam re pimpen long you blay kum blay jong pipi shapting you blay pidan haga jing ya sang lang kiru khut kam mentoi lada ka bun pat ba kanu habam dan ka jing ya sang lang kiru khut habam dan kata ka jing shapting you blay habam dan ka jing ko ngu let's say pidang em pinong kumnu lada PM ka jing em bayasang lang irikut lada dang dan ki pop aurea ki bari pilek syutia no mensim jong blay un expose bat un expose memang aban em buri ka pop pimun balik buri ka saptai bat un sapau penengkau bat ngakran ini dengan jing syat dan kam ban em ha kata ka jeli ka badan yang sang rikut namar ha ka jing yang sang lang rikut lada dan kanu ka bajak lia ka ba yu la sya expose no namar umat sim jong blay un kendang bat jeng lek syutian yu mlak ban buri mlak ban wan jing sang bat buri itu pornografi itu jing em aurea jing perkhat berai jing di jing syate syaku mai jing di secret jing bam kuai pimlak ban ya telun lang ha badan ka jing em baru ka jing em ka jing sang lang rikut haduk kata kalau kentang kadang ka ikhtiar kadang ka bor balada emru sya expose bat ngonong bau blay u discipline ngamong ba habau blay u expose u kentat no hari u pen bahapat ngila dujudan hagi jing syakri jungi badan hagi senran kiba em haga jing em syutian rai u blay u expose no u pen bat no u pen khia no pat mlak ban syong sa atu pop pi ngambong bam dan rai dan tang ba sya expose na mar haga jing duai sya jing et haga jing duai la expose no igdigi sense ni mentung ikran ki kintin jali em kim back up kini pidan em haga jing sang lang rukut ka point ka basan gadan pia bam em ya ka jing khawai utrai pi bam em ya ka jing khawai utrai man la kapor ala banong pin i nak kam ki apostol la itu bagi ni ki apostol ki bam ya ka jing khawai utrai bat ki para bangai jan man la ka singi utrai
Kita kadiak kepu ang, haka temple, haba kia kenduk, kita kadiak kepu. Ba kata ka jingbam ya ka jing kawai utrai ka deka wei, ka ba ublei dan ki ba man la ka sengiru, ka biang, haki yeng ki sam jong pipi ya bam. Kadang ka jingbam ya ka jing kawai utrai ka ba sngongu, mdei ka jingbam kawai utrai ka ba shisien lanu. Shisnam hadin san banai em, ka jing kawai utrai ka ba man la ka por utrai apostol bol uang. Le pi ka ni katnu sien. Pi menen ru nga ingu yu trai ngi dan ya ka jing ya sang dua isya jinget da ka jing ay trai bangila yo ban bam biang ya ka jing kawai trai. Bat man ta ka sengiru ngi ya bam ya ka jing kawai trai. Man la ka bangi yo por ya bam. Ba ka ta ka jing ka bam kawai trai ru hatu ngi bam da ka baburam ya utrai. Lani ngi biak pangrai ka snam jong Jesus Christ check bai ka ni. Ngi bam ya ka jing kawai trai dan gi bam ya ka jing kawai trai bat dang sudap di secret dang kerni ha to di secret dang kerni ka ba pet film jaklia dang kerni haki jing syate au duma dang kerni haki ki jing kwa brai dang kerni dang ya keren hak office ya ki kentin gi baya gazip dan ka jing em ka bakut dan ka jing em ka buduai wan haka sing utrai pat ban ya ba mi ka jing khai utrai hatu usmo ba utrai wong naka kentin jong blai naka shiti sing nong korel gal nong ka ba shipau la de pipuli lada ngam bakra ka dega thot ka ba shipau hi sa puli heng to wong hatu pila ban ya bam ya ka khuri ki ksut bat ya ka khuri ublai mandi hadu Saturday pia bam ya ka khuri ki ksut ki ktin gi bam dai kat kum ktin jong blai Sunday wan ban bam ya ka khuri jong trai nak kata daw ong bun ki bayo pang sangem wat le klumar ya ka jing bam khoi trai wat shim daw thalai ka jing ka khoi trai la the la ka jong ka snam la penjau la ka jong ka snam la saknari u la pen mi snam u ban sat khut ini ki pop ban pelat marau ini pop ban habang iwan ban ba mi kata jing khoi trai wong le ka ni ban kan mau ban pen pau ba pi pen kan mau shisha la da Jesus Christ ula sat khut nya mi ki pop jong fi la da pi sngo thu pi la yo la lu chen ki pop jong fi ba mi kata jing khoi trai mdei ban bam halor ka pop kani galong ka jing man sa puli na ka city sinong koren kal nong ka bakhat wai ka khat ka ba ar pun riu ko ang uno babam ya kani ka khuri bune uno badi kani ka khuri baru babam ya ukpu klam buram kan babam ya ka mat klam buram kan unlong ubala tim na ka mat unlong bala tim na maru bam penjak buram bat bun ki yo pang sangam bat ki yo thiakno ka ba ma dan ki bri ki ba yo pang sangam namar ki bam ya ka jing bam khoi trai halor ka pop kim da buram utrai jing ulong uba syirkai ulong bakut ulawan ban syak ka di pna om ban pen sakut jing ka pop city nong room ko ong hatung in yai ne sa kata ka pop baka jing ai jing utrai kala nang ban yo ban roi belin city jing nong room nong ban riu khat ma ni kong khat ka ar ong om kum ta em mangi ki balai mangi bayap ya ka pop kum nong indang ya em syu ka kum nong indang ya em syu ka ngakran ni para banget namar balai ngala impop baham syua ngala janyap la laisin ngala janyap hatamir ngam dai suban nga impop ngang fi bat andau blai ula pelat yang anak pop nga sngotu sisa ya kata ka bor jong jing mi pat jong Jesus Christ ngada mat sisa ya kata ka jing pen ga ba sisa bau blai pelat lut yang anak pop amban ya kersum syu ba pop ulang uba krau sya blai jong hatung ya bam jing kawai utrai ni ai jing kawai trai ki briu klam da buram ya kamat ngin sa syak bisar nang ka singi banwan ka basau kalong ba ka ba poin ka ban riu kalong ba tungin im kata ka jing im ka ba khmi hir ya kata ka jingwan utrai ngin im kum kita ki briu ki ba ap khmi hir ya ka jingwan jong utrai la janwan trai ji suban wan shaw ya la ka jong ka balang unum wan shaw ya ka balang ka thai sakti kiba bit nrai kita kiba pendap do umpniang puli na ka city Ephesus kelnong ka basan ka takhat ka ar pundai laipo la dang makla bong ba utrai upen khut ya kata ka balang da ka bat da ka ktin ban pen khut ya ka balang ban penyang haladihi ya kata ka balang ka ba klem pop bat klem tok bria ba klem dan jing duna ngin long ka balang kata ka nong let kurim ka ba utrai wan to perkhat mafi lada pi usamla barang samla la dikitu gi baladap ya tho la pi tre pi sngotanat hi ban la ya tho ya ka samla ka barang ya aurea senistai ka ya aurea senistai
Kayak klaim kadang ya bat lasai sengi tho pisngo tonat kum kata tapi pimot ba ublay yang ngi penlong kum nu ya ublay pimot mangiru ngi dai kata kanong let kurim ublay unsngo tonat ban banginang sa kita gi pop jung kat ublay ba khut kata kata wang wan na men kata balang kam dai ga balang ka bat telat ka balang ka ba job puli naki naki kitab jing pen pau kalau nang ga balai kata ba arpuai wang ngan ai ya kata kat halor banyak syong lang lambat nga halor takat kumbau nga ngala job bad ku paun ai lang ya kata kita ki ba job ngi job mdai bangila mangin bau mensim bangila dan ya Jesus Christ umai kita ki ba syaram kita ka balang ga ba khut ka ba klam thok beria ka ba ap khmi her ya jingwan utrai ngi dan ar pusau kenta haka sisngi perkat ba para banget ngi im na mentau Jesus Christ na bun ki por jongi ngi im na ka benta ka perthai Niong bang ibun kam bun jam palat. Ibun kam haying, ibun kam barok babun kam. Hari ini penlut por na baru ni Jesus Christ. Ni terang hir si syai nak kata jingwan jong trai. Ini kan ni ka pertai jong ikalong tangka ying syong basahan roya pedang kan ni ka pertai ni di ban mat kendet ya kata benang. Ni di ban mat ya jing suk blai ka glimpse hot. Ka benang ka batamai kan sawan hiarhi syai kan ni ka pertai. Kan nong ba Jerusalem balada pipuli ya ka ketin jong blai mdai bangin yak nang ni ngin let benang Nyiniap nang ni ngin let saka jaka jak taj hakata ka si ka bakat du belai unsawan kata ka Jerusalem batmai unsawan hakani ka pertai ka bala long ka pertai ka batmai ngin ya sensyar lembat u kata ka daung di ban mat kendet ya ka benang hang ni ka pertai ka bagi dang iem bat ngin sai wan sensyar lang bat u harai lada ngemat ya kata ka jingsuk jong Jesus Christ ni ngisu kuslai ngim dan ka jingem ka bajap wat tarai para banget blai unwan sya kata la ulawan sisin ban penem yang ini ka pop ulawan sisin ban te la ka jong ka snam amdai ban pen sakut ingi ha ka jinglong ka bas aj ka bas shit ruem ka bas aj ruem ka ba shit ruem ka ba kriat ruem kum ka balang hadlau dikaya kalau nang ka balai jong ka kitab jing pen paula da pilong kata ka balang ka ba shit ham ruem sus aj blom nang pi unsa prino Unsaprino long bala maham para banget nga keren ni daga jinx cam nakaktien jong ublay. Hatung ilong ni kita ki Kristen part time. Kani kan penmong iki bubun ngamla lada pimong ya kaktien ga jong ublay nga keren ni outside the context, outside the kaktien jong ublay. Pila ban ong usarong ru ublay ru. Pila ban keren ki ngamla pat banum keren ya ka jinx sisa ublay ula penem ban keren ya ka jinx sisa ula thong kumunong ni tu lupa. Ban keren ya ka ka badai ublay ukak ban penkhut no ka balang bidan ki jing syutiang ni kan sa sya expose bat ngimla ban ri ki niam gi rukam ngidan kam ya umen sim bat ka jing sya ublay ula on yet kita gi briu tapi yo snow kan ketien na ka banta ka buram jong utrai ya ro utrai spread ya ka message spread ki we gi batrang gi bam terang amla pila ban kentat pila ban reject ngamla le kita gi batrang kani kan penki sya ini ibat terang sisa wat la pidang sakut iki pop ngau pidan kibri kibadang sakut iki pop ngim ya penrem nang ni hari pi terang man yo la lut nget ublay unsa pelat lut fi ngaru sisin ngala syate mrau kan ka pop syate mrau ni ka pornografi syate mrau ni ki jinglen ki basniu nga terang sisa bat utrai klam ino umnum ino ifi para banget kibadang dan ka pop mentan hari kibat terang yo Jesus Christ ba no try man pelat no ublay upet ya fi menta upet ya fi ui ka dok jong fi kamla ban laj lut na ka pop mereka mensim jong fi ka spirit jong fi ka terang mau boleh unsa penlat unsawan ban pelat unsawan ban penbaptis fi do mensim ku unsawan ban ya kendu fi leng bagi syakri ki jong boleh ki badan ke ikhtiar ba ka bor ban be mensim baman pin sayo ban plai ki di pop pin sayo ban laj lut pin sayo ban syakri lang kata ka jing syakri ka badap dau mensim bat ka jing sisa bat pin salong pat ki riu krau nak benta ka hima jong belai le se ka pop ka ban khiai fingim penram ni nrei pidan ngong pidan kata ka dok nut ban laj lut nya pop nrei ya ki balik men le ya ki bam kwa ngam keren ni ngam kwa ban pensngo bahabri na keren fi da ka jingiet para bangat ndai banga bishar keren da ka jingiet ublai ulas sai nga ka pung kti ahar ngadan hagi niam gi rukam so ngam laj nda ublai ulas sai ngayo jing penem ha por covid-19 hayeng hi hayeng mdai hayeng mani boleh wan ban ketak ru mensim na ulai ka jing kordet jong ka pop ngala kordet te ngam kwa syu ban mani blai syu msyang ong la dame dei u blai ba sisa balai ngam laj lut nya ka pop te ladang-ladang sakut ka pop mem dan blai ngam trek syu ban mani ngong kum tan mang la kordet hip hop ngadan ka depression ngadan ka jing pang ka jing crow ka met ka gastric ka basher kai ka bla ban di post nam
Kabala tek barau, tek sebagai itu kijing melin kibas sniu. Ngam saudan pertaisu. Setan la yok ban yurat yang hari utrai ba isnai palat. Dai tang kajing isnai jong utrai. Ngala pendam ngong utrai ngam lak rek lamame. Ladam dai sisa balai pelat wan sisa. Ngam kan mau ka tarik dang bang akan mau. Kadai hagawai ga janmiet bau balai wan do mensim bakhu jong pelat lut yang ana pop. Pelat ni itu pornografi, pelat nak jing kuslai, pelat step by step, pelat nak hit jing ketang, nak jing isi beriu, nak jing bam yang map, suki pelat kadewai hadin kawai, pen baptis sumun simbahut bat ngalalet ban pengam hakum. Arsin ngalalet pendang kat sausnya ngalalet ban pengam tang ba ngasulet halor ka pop na marang khamsutu ta jing kala ka bamut. Anda let akasin ka ba ar bangala kala ka bamut ngai tu ikani ka testimony junga. Alet ban pengam bang alam mi pat ko beriu thamai kala mi ijing septing bau belai sisna mula buri nga bangan puli ka ketin jong belai ban duai ngathia tang ar lai kenta kila ban sakhi gidan gi batip yang ni kila ban sakhi pimlak ban lan fi i kata sedang ban duai mit bat sngi ki badan lang sendak jong aki tip ya ka e ka bangale amdai bangala mangala syong ban duai bu belai kala ka Bible na Genesis hal Revelation ka Bible parang gi ESV gadan mentang khamra ni kala jat sendan nawar belai lapan kut dah kaktin jong belai sedang nang tu berhaduk mentang ala ban ong badai tang kajing isnai kajing it jong belai ka babat skambangan keran ni fi ban ya sami ni kaktin jong belai ka badap dau mensim ka badan ka ikhtiar wa bor ba keran ni nakabanta ka buram jong utrai nakabanta ka buram jong utrai na menta ka buram jong anrei nakabanta ka buram jong utrai ngakran ni kani bagi beriu ki badang ya sat ya kesat ya ka pop ta IT no su Jesus Christ un pelat lu fi dan ka depression fi dan ka jingpang fi kesat ya ka jingpang fi kesat ya ka jingkuslai fi terang ya Jesus Christ lar fi kloi ban IT lut pim tre ban long part time fi tre ban ya partner lang bagi tagi syakri jong blai bagi tagi leaders ki badan sya yo mensim bat ka ketin wat kloi ngini rap fi nakabenta ka buram jong try iya ro you try ngai ba shan swear nakani ka YouTube ba kana ka Facebook ni khat so bahai fing ye wer ni dan ka ying jing duai ni hajiau lan snelin ni pli ha ka singi sat jan bat ha ka singi try nam ta ka buram jong try iya ro you try